Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi, ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787324111. Na ka por sha ka por, ka jingangnud jong ka imlang ka sahlang ka dei ka jingïoh jong ki heprit bad ki samla pule ïa ka jingnang jingstad kaba biang, bad ruh ka jingkwah ban don ïa ki slem ai jinghikai kiba biang, khnang ba ka pateng ban wan jong ka thaiñ kan don da ki riewstad bad ki riewshemphang hadien ka jingïoh jinghikai. Namar ka dei kajuh ka jingangnud kaba ka thaiñ ka donkam, u MLA ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, hadien ki jingïakynduh bad ki bor pynïaid skul jong ki artylli ki skul ban pynbha ïa ka pule puthi jong ki. Kine ki skul ki kynthup ïa ka Mawryngkang LP School bad ka Umsehkling RC LP School, kiba dei ki skul shnong kiba don marjan hapdeng kitei ki artylli ki shnong, ha kaba lah ban ong ba kine ki skul ki dei kiba donkam bha ïa ka jingïarap ban kyrshan na ka bynta ka bit ka biang jong ki khynnah pule. Hynnin ka sngi, kata ha ka 21 tarik u Nailar 2025, u Bah Mayralborn Syiem u la leit ban jngoh ïa kitei ki artylli ki skul ha kitei ki artylli ki shnong kiba marjan, ryngkat bad ka jingaiti ïa ki jingïarap sha ki bor pynïaid skul. Kine ki jingïarap ki kynthup ïa ka work order ban pynbha ïa ka ïing skul ha Mawryngkang, kaba ïa kane ka work order u la aiti sha ki bor pynïaid skul, kata sha ka Balang Katholik shnong Mawryngkang. Bad kumjuh ruh ka song pisa sha ki bor pynïaid skul ka Umsehkling RC LP School, kaba long ka jingïarap na ka bynta ban siew ïa ka tulop jong ki nonghikai. Lah ban kdew ba na ka por sha ka por la ju lah ban sakhi ïa ka jingnoh synñiang jong ki nongmihkhmat paidbah sha ki bor pynïaid skul da ka jingangnud ban pynbha ïa ka pule dangle ha ka thaiñ. Ïa ka classroom, 2 lak shiteng ïa kane, 2,50,000, te ngan aiti ïa phi ïa kane ka por, aiti ha. Ka jingkyrshan jong ki nonghikai ban phah wan ïa ki khynnah skul iwei pa iwei hangne, ban pynsngew ïa ka jingkwah ka jong ki. Dei ba ong hi ki ma ba ong phin. Khleh lang hi, ïa khleh lang ba ai jingmut arta. Em long ban shai ki dang rit ki ba phi. Ba ai mleh long tu long khnang ba mlien ki, kin mlien. Kin sngewthuh. Ba la kham heh, ma kine ïa ha LP la am dei class 1, class 2, class 3, class 4 to class 5. Da la poi ha ka UP secondary, long class 8, class 9, class 10, tu dei por kiba ki la hap ban pyrkhat. Ngi ji long, ngi ji leh. Nga kwah ban long kumta. Lai mei pa i lah ne ban kyrshan ïa nga. Hap kyrli. Hap sngewthuh. Ngi kwah ban long kumta. Ki kmie ki kpa ki kyrshan ne em. Ki nonghikai ki ai mynsiem ne em. Bun rukom em. Ha ka jinglong jong ngi ki kmie ki kpa. Namar kata ngi hap ban sngewthuh khamtam ha ka jinglong kaba juk kaba mynta. Ka juk ka la pher. Man ka 5 snem, 10 snem, ka juk ka kylla. Ka rukom pyrkhat ki khynnah ka kylla. Mynne ki rangbah ki dang ïathuh shaphang ka jingpynmlien jong ki khynnah mynta ban lap miet ban mah mobile. Lane ki kpa kiba ai khnang ka mobile ban lait ban pynwit ki baroh. Haba jam ba pynche mobile char en ki, tar ei. Bun rukom. Te ki don shibun kine kiei kiei kiba ngi i ki jingkylla nang shuwa te er mynta baroh. Ano chili ko sding ka pynche mobile. Er. Tu jok re se. Sngap jingrwai ba jok re, mah mobile ba jok re, er hi sdie ba. Wan skur, lah ban dei jok rap kam shuwa. Li tung um ma, ai um chur ma, li dei pru ma, siah mynshem ma. Jok rap kam haji, pule kot, thiah, khei nang step, pule kot, khreh skur, lei skur. Ka long simple. Mynta la pher. Te kine kiei kiei baroh ki kynthup lang. Ba kum ki kmie ki kpa, kumno ki ai jah ki hikai ki khon ki kti, ka kor ka burom ki tip briew tip Blei. Na ka bynta ban pynthikna ba ki khon ki ksu ki jong ngi kin ïoh ïa ka lawei kaba phyrnai. Te kane ka phang kaba la buh kyrpang ha kane ka sngi, kane ka jingtreilang, ka jinglong kawei, ka jingïatylli. Kine ki long ryngkat ryngkat, ki ïaid ryngkat ryngkat. ki kmie ki kpa, ki khynnah skur bad ki nonghikai. Te namar kata ngi sngewthuh ba ha ka jingim jong ngi ki briew, ïa kiba U Blei u la siewspah ha sla jong ka pyrthei. Kitab Genesis ka la ong ba ha kaba nyngkong la thaw ïa u briew bad ka briew. Bad kumta ter ter. Ha kaba nyngkong la thaw ïa ka bneng ka khyndew, ka lyer kaba ki ring mynsiem, ki wahduid, ki dieng ki siej, bad kumta ter ter. Bad kine kiei kiei ki ïai long ki ïai man na ka bynta jong ngi u bynriew ba ngi la kharoi katne da ki hajar snem ha sla jong ka pyrthei. Bad mynta ka dei ka kamram ka jong ngi kum ki kmie ki kpa, kum ki nonghikai, ki khynnah skul, ba ngin pynthikna ba kane ka shlem jinghikai kaba don hangne kan dei ban long ka jingmyntoi na ka bynta kine ki hep kiba rit kiba long ka lawei jong kane ka shnong. Ki la pynsngew, ki la pynsngap ïa kito ki jingdonkam. Ki hap ban pynsngew. Shi ki ong, nga ba la khnang hangne ban sngap ïa kita hi. Dei ba nga shu wan kumto, ngi wan ban sngap ïa kita. Ei hi kiba la ai application phi, ei kiba pat ai phi, ei kiba kren ktien ni, ei kiba kumta ter ter. Ki jingdonkam ki don shibun. Ngi wan khnang shnong jong phi ban sngew ban sngap bad ban ïarap. Ngi ong phi te ki khiew tak ïa pynkynmaw, la lam lang sien nangne long ka kumta se. Haba ïoh ïa shem kumne te ka kam ka ïaid ka long na kumta. Hangta kiwei kiwei ki jingdonkam ruh ki don. Te dei na kata ka daw kane ka tour program kaba ju pynbeit na ka por sha ka por ban rung sha ki shnong. Ka long ban pynthikna ba kan don ka jingïajan hapdeng jong nga u MLA bad phi ki nongshong shnong. Ba ji ap lut baroh te la re slang kam ïa ka rep, ka riang, ka pang, ka shitom, ka mjing, ka msem, lei jew, lei hat, bun ki kam eh ba ji pyndep. La re ba ji ïa ap lut baroh. Ïa katne la ap ba katno nga dap ka jingsngewnguh bad ka jingsngewkmen ba ngi ïoh ban ïakynduh bad phi ha kane ka sngi. Te dei na kata ka daw ka jingwan jong nga ha kane ka sngi ruh ka long ban wan pyndep ïa ki katto katne ki kam kiba ngi la ïa kren teng bad phi kum ka shnong, kum ka managing committee, kum ka ter ter. Kaba nyngkong ka long ba ngin ïoh ban aiti ïa ka jingïarap ha kaba ïadei bad ka jingshna ïa ka skul kaba i Rangbah Balang ruh i la pynsngew. La ka dei ka extension ka classroom, kin shna, pynkha ïa ki classroom, ïa ki kamra. Kata ka dei ka jingwan jong nga mynta ka sngi, ngan ai ïa ka jingïarap lyngba ka work order, ngan sa aiti ïa phi khnang ba phin ïoh ban pyndonkam ïa ka. Bad kiwei kiwei ki donkam kumba phi la pynsngew kumto. Na ka liang jong i Rangbah Balang, ka jingkren ka jong i, i la pynsngew ha kaba ïadei bad to kato ka skul kumto, to kato ngin sa ai ki jingïarap. Nangta kawei ka mat kaba la pynsngew ka dei shaphang ka jingshna ïa ka ïing mane. Tang. Bong nang. Te nangta kane ngi hap ban pynbeit ïa ka sngi kaba ïoh ban pyndep noh, namar ka dei kaba la ong teng phi, tang ba long, ba pynkynmaw na ka liang jong nga, nga la myrling. Kata dei ka jingshisha. Haba la nga kumne pynkynmaw phi, biang hi sa pynkynmaw phi. Khnang ba ong tung kam dei mui mynta sa ïoh ban pyndep. Namar ki kam kiba bun naduh katta katta. Por por ba la ïoh kren na ka liang jong phi de khiew kynmaw phi. Te nga ba la bun kam re tu, khep ba myrling la kynmaw re. Ha. Te chei phi jingpynkynmaw. Te khublei shibun ïa jingpynkynmaw jong phi khnang ba ngin ïoh ban pyndep katba lah. Ïarap ïa seng ban ai da ka skim te lah re hangba. Shane jingmane ïa te wat ka ki rukom treikam ki guidelines hapoh ka jingpyntreikam ïa ki skim jong i ba hangba. Shane jingmane ïa ka lah re, te hynrei, ngin hap ïa ban thaw da kiwei ki lad ki lynti donation ba ngin ïarap da ka rukom na ka bynta ba ngin ïa snoh kti lang na ka bynta kane ka kam kaba phi don ha khmat. Kita ki dei ki mat kiba la ïakren na u Bah Elias. Te ha kaba ïadei bad kane kawei pat ka mat, ïakren na u Bah Rustin, Rangbah Shnong. Ka dei to ki khiew, ong phi tu te kine ki khiew te ïoh la chaw nong phi ha step nyngkong u hai se. Tang da ong nangne ïoh pynkynmaw phi tak chuh phone phi ha nga nang step nangne te la lam sdang se mynta la jong ai se. Te lah ruh nga ban kynmaw. Lah ban ïa kine kren nga tu. Long lah ruh nga ban kynmaw. Te lah ruh step nyngkong tang ba wat marliñ ïa ka seal. Marliñ biang ka seal sa tieng biang tang ba ma hap receipt, hap pdiang. Hap ai ki sker te. Kine ki jingïarap ma phi hap receipt, hap ban receipt ma tu hap sah record. I hap pynchi ha office. Hapoh block ba la ai hata, ai hata kitu ki record ki dei ban biang. Te ha ka step nyngkong 8 baje la noh ha jing, ka dei ka 25 tarik mat ngat ka sngi nyngkong. 25 te phi la chaw noh katkum ka jingdonkam ka jong phi. Kaba ar ha kaba ïadei bad ka surok. Ngi shah man ha kane la phah thuh man ha kane, kane kaba wan na Nongtyrlaw Umngei kane. La poi ha ma hano mut kane, poi kane ïa, kane ïa. La lang. Te katu ka dei kawei na ki mat ba man check. Yong. Kumta ter ter. Kaba la Sohkpu kan mut ha Umskun. Kumta ter ter. Kine ki dei kiba ban lait na u surok ba la ni mut ngi leh ban pynpei ni surok ba tu ban suk. Kane ka wan ka jong phi la phah survey man ha kane. Bad ba ai ngan check ba pynthikna ni kan. Tang ba jinglong tang nongno ba lah se. Tang ba hap pruid dak phi ong, che ji sdang. Che ji pruid dak. Ba ngin la phah an thaw ka la ïa ka jingthaw ka la ïa ka kilometer ka la ïa ba kumta ter ter. Ha kaba ngin ïaleh katba lah ban pynthikna. Ba ka surok kaba da te da Nongtyrlaw ter ter kan wan kan mut hani ha shnong jong phi hani ba kan ïasoh ïa kane ka jingnang sah teiñ. Ba sah teiñ jong phi ba beit pei shatei ba pei ka, kata ka dei ka jingthmu kaba ngi don na ka bynta ka jingmyntoi jong u paidbah. Phi donkam projector ban pyni film ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 873196123.